jingpule beman kasmi. Jingpule na kita bo Ezekiel nong itu lupa kelenong ke basau pun yo kad khod iwe hadu khandai bat khat ar. Uta ubriu ulaya lambyang yang asya ke tingkong jong ke temple. Ke kal kersoi na po ke tingkong bat ke tuj syapang mingi syabapai ke temple. Kalau tuj syarum palat ya keduan na syapang syathi. Uta ubriu ulara yang nang ta lingba ka kherdop basyate bat ulaya lam yanga shabar sya ka kherdop ka papai shmingi ka wa duit ka baren ka latun ha ka liang basyathi da uding thau jungu uta ubriu ulatho shi hajar pro sharum wa shaphang mingi ban ulapha yanga ban klan ya ka wa duit nangta ka kalakot tang kan harendang kejat junga nangta ulatho sa 6,000 pro ulapha yanga ban klan ya ka bat ka kalakiu hadu khot siu jonga sa 6,000 pro shu ka kalapoi hadu singkai jonga ulatho shu sa 6,000 pro ban ka wa kala jeliu hadu bangamla shu ban klan yaka ki kalakiu palan ban shu klan lai tang da ka bajngi bat ulaong hanga ko khun ubriu philayu ya kani nangta uta ubriu layalam byang yanga sharut wa but enda ngalampoi hangta ngalayo badon shibun ba kiding baro arliang karut wa ulaong hanga kani ka wa katuj lengba kadri shami nangta arsut shaka them jordan enda katuj ha kaduriam lu kapin bang ya ka duriam kat shaba ka wa duit katuj undan ki jait berat ban ki jait dokha har rokom kawa duit kan penbang ya keduriam lu berkat syaba ketun kan wan lam jingem baro alyang kawa duit ki jait ding bun rokom kimi ban penbiang jenbang kisla jungki kin telur bat kin siso lenter kin pensei kiso thmai man la ubnai namar ba la ai yaki da kawa doin kabatun na ka temple kiding kin pen biang jinbam bat kisla joki kin long dawai ktien jong utrai kasam sa pun riu kar khot we hadu ar saw hadu san bat hanyo hadu phra Blei ulong kajakari bat kabor jungi ubukloi benyirap haba janjar kumta ngin ship tieng wat la ka perthei ka khinyu wat la ki lumba ki jensud hadu trai duriau ublei wan lam jinkmen ha ka nongba jungu ubahalor tam ula kentang yala ka jaka shom ublei udan haka kan kelon utrai ki pan udan batngi ublei jong ujakob ulong kajakari jongi Zela, ale pet ya ki kam utrai kat no ki kam phela ulale ha ka perthei. Ka gospel kat kum uyo ones kelenong ka basan kat khot iwe hadu khadan riu. Hadien kane, ladon ka jingkawai niam ki ju, bad ujisu ulale che Jerusalem. Ladon ha Jerusalem hajan ka phalor lambrod, ka wei ka pum ka badan santali ki kendon, ya ka ba lakhod Betsatha ha ka ktien Hebrew. Lathia ha ki kendon bun ba ki bapang ki matla ki dko bad ki bayap shiliang ki ya ap ba ka kan ki na mat teng u angel utrai ulawan hiar ha ka ta kapung bad ula pen ki ya ka unong pang ubahyar ningkong ha kapung hadin ba la pen ki ya ka ulakot na kanu ka jajing pang ba udan. Adan hangta uway ubriu ubalapang alay po prasnem.
Ujisu ula yo I ba uthia hangta ban ula tem ba uta ubriu ula pang slem kata kumta ula ong hau phikwa ban kon uta ubapang ula jubab korang ba ngamdan manu uban pen ngam yanga hakapung habala penki yang ka kat ba ngadang persyang hiar mga uway pan ula poi shua ujisu ula ong hau yang joit shimra ila kajintia bat tuyan mar kumta uta ubriu ula kon ula ra ila kajintia bat ulayan kata kasngi kalalong kasabat kumta kirang baju kilaong hauta ubriu ubala kon menta gede kasabat bat ombit papin ra jintia ula pai ktien uta ubala penkot yanga ula ong hanga tora ila kajintia bat tuyan kilakili yu uei uta ubriu ubala ong yame banra ya kajintia jome bat banyat Henry uni ubriu ula kon shem itu day manu nabau jisu ula ja langai hapadeng upat ba bilin ubaya yang hangta hadin ujisu ula lap ya haka temple bad ula ong toda husiar menta bapila shad baha wat le pop shu yo ngat kabakam sniu hapi uni ubriu ula len ban ula pente bahagi rang baju padai ujisu ubala penkot yo nagani kadau kilasdang ban pendik ya ujisu ubala penkot ha kasabat ka gospel jong utrai